Perlok nong ribhoi, pitaj ban let chelong ba pisngo jengai bat taj kedheng kali bat sngolut put kelet chelong tang na kebenta ban shana mobile. One Haya Service Center han Nongpo Town Shopping Complex. Ha ke kamera ke ba spa san pe khundai ke Service Center ke ba pila ban ai jingshania. Ka jingshakri ke ba pura na ka Xiaomi, Realme, Poco, OnePlus, Nothing, Lava bat kiwei. निकालो। पैसा किसको दे रहा है? सामान निकाल लिए। नहीं हम लोग को दे रहा है चाय पानी खाने के लिए। रिकॉर्ड करो ना जरा। दिखाओ कितना दे रहा है। चाय पानी ये रिवॉल्व पुलिस है भाई। हमको चाय पानी ये चेकिंग के लिए रोका है भाई साहब। चाय पानी के लिए हमको तो बहुत अच्छा हम लोग को लगता है। तो अच्छा लगता है ना। अभी जब जेल में डाल देंगे तो बड़ा अच्छा लगेगा तुमको। आपको ड्यूटी करेगा तो हम लोग को अच्छा लगता है। तुम बहुत आदमी तुम 100 रुपया चाय पीने के लिए हमको देगा। कितना हिम्मत हो गया तुम्हारा। आपको रास्ते में कोई इंसिडेंट हो जाएगा तो बोलोगे पुलिस थोड़ा जोर से ब्लो करो। फू मारा ना। फू जोर से फू। Kajing ye beteng jong ki pulit ribhoi bantalasi ye ki nonglet nongwan ki bapen khenya nya ha banyak kali kala nang ye beteng ha ka bahnin gamit lapelong biang ye kajing talasi ye ki kali ki balet ki bawan lengba ka surok ba National Highway 6 ka balapan long ha persya office ka sericulture ha nongpo ki ju ki jingja lala ban sakhi biang ha ka baki nong nya kali ki baladan ha pedeng ka jingdi ibu ai ki dang nya kali ki nong pedon kam ye ki like ki bataba ki dang bon kajingnya kali klaim ki kot ki selang ki babiang lanang yobat bat na pedeng giti ki jingja don ru ki nongnya kali ki bala buat ki ba persiang ban terwa da ka pisa ye ki pulit kataru hakmat jong he pulit ka ribhoi district ubaladan lang hagane ki jing talasi ye ki kali hinden gamit ka bala pen bitar yo superintendent of police ka ribhoi u VS Rotor bandon ka bakum gane ka jing pen melin ha ba pen khanya ha surok ba Shushu la yo ru ban bat ya ki kunhun jong ki sijur ki baladan ha pedeng ka jing buat ki ba lese ki bahing jong ki te ki sijur ki ba bon kunhun ki ba wan ha pedeng ka di ka bam kim don jing tip USP ka ribhoi syamla ailat ye ki te ki jingja bakin nang beteng kumta la betha ye ki te ki samla bakin phone se ki bahing asam jong ki ka balong kum ka jing ai jing hikai ya ki bom pat ngat ha ka jing syabat ha ki pulit ha ka jing talasi nen gamit ki pulit kila dan da kakuna ya barok ki bapen khen an bat ha basim jing khen kakuna ka bala yo dan na ki bapen khen an ha banyak kali kala poi kumba saulak tengkah
जब इतना बड़ा बैरिकेड है लाल और